Sasin pat kaburam ka jenggu ngin ai sho ublei nung bunong thau jongi kaban kong ngai kublei ya good news tv kabala ai lat yangi ben ya sam yak ten jong blame hakum gini sngi problem ta to ublei jing suk unilong karbat phi ka good news tv panang ya saprang ya jing chokri jong phi ya ublei lengba kini khubor balang kot hakum gini sngi problem ta te hana klimaram ta ka khubor bawan ra ha pedang jongim ta kalong ba ka topik ka jinja thaj na ka banta ki bala thaj ka jinja thaj na ka banta ki bala thaj ka bangla shang penchong nong rim na ka kum ka gospel of Matthias kal nong ba khat we ka khot ba phra hadu ka balai pheu king tin mong kum ne to wan hanga phi baro ki ba thaj bat ba khia ka jingkit te ngan pen jam ya phi to sim nya kalang kor jonga happy to hikai ru nanga na banga ubalui lui bat ubarit ru hakadut nut te pin sem ka baja thaj hakimin sim jong phi na ba kalang kor jonga kalong ka ba jam bat ka jingkit jonga ka ba sting ka jingim kala ban so jenjar ngia kendu ya gijing hakakam hakijing hakijing dei kijingkit jong ka pop ba teng wat ya ka jing klot ba kan jaman sim handrei hapleng kane baro ujisu khot yangi saka jing ja that ujisu uai ubat ukular uai ka jing ja that yangi ka ba kham jeliu ban ya ka ba shu penja that ha ya ka met menta ka sngi ngin wat pnia ya ka ne ka benta basku thu ya ka jing khot ka jing kala bat kajing kular jong kajing jathaj ujisu nyepet kato kene kimat bami nane khubor hane klimat bamta kaban kong kajing khot ujisu kalong kabashimet kajing khot ujisu kalong kabashimet to wan hanga ujisu ong to wan hanga kai kene kajing mut jong kajing wan ong to wan kane ka dei kajing le jong kajing chania bajing ati lut kam dei sapang ka jing trei sitom ne ka jing wat ya ki lat kilenti dalade handrei sapang ka jing phai sa ujisu kum ko telong ka jing arab ngin phai sa ujisu kum ko telong ka jing arab kum tangi kum bangai keng ngi tiba unu arab jongi ode ujisu ngin phai sa ujisu un ai ka jing arab ngi balai kan wan ka balai wan sa ujisu kane par ka jingkli kami balai wan so ujisu marwe wa jinja thaj om ka jing penrem rei ka jinja thaj kom ka jing penjem ka ba sipor rei ka jing suk ka bane na ka banta kimen sim ki bal thaj jongi kam sim ka jongi ni ta ujisu ban ai ta ka jing suk ta ujisu ban ai ta ka jinja thaj ya kam sim ka jongi iwei kum ka bangai jongu kum ta ngin phai so jisu ngin phai so ble bala panai ka jinja that yangi ki chakri jong ble ka jinja that kalong ba pengin yo ya ka sing bom jukur bo ble wa yangi ndang na poi sabneng kum ka jinja jong ti jongi kum kristan na pertai ni ka no si bon ki jinga jinjar ndai phai so jisu ba ai jinja that ya ki min sem jongi iwei kum bangai jong ble ni pet ka poin kabar ka jingkala sim ya ka jingkit jonga batu hikai nanga ujisu wong sim ya ka jingkit jonga batu hikai nanga hang ne ujisu khot yangi ban sim ya ka long kot jong u ha ka jaka ban kit marwe ya ka jingkit jongi ka ka jingmut jong ka ne jingkala nginya pet ta ka ka ne jingmut jong jingkala ka jingkit ka ba ujisu ultra ka long ka ba per kalong ka basuk bat ka ba jam ukit yak jing kharang kat bat udbangi ujisu wahai jing penchat bat jing penkhan yak jing iwei ujisu wong to hikai nanga ujisu om penjam tang yak jing kit jongi handrei hikai yangi yak rukom im ka ba thmai ka jing long jam nut bat jing rit men sim bat ka jing ai ujisu ulong ubreu ukon jong play batap ta jisnorit kado ukon jong play wana perteda ka jisnorit om ka jing kraw kum ta ka dengi begin pa so ujisu begin mane so ujisu
Balak pan ai ke thaj yangi syakri jong play merulong ukun jong play wadap lagi snoret lai ka masih ko jongi ru ken kalau ka masih ko ji snoret ban but nuksa ya ka jing em jong jisu ukun jong play balai ka jing ki jong kalong ka masuk kawai par kami balai ka jing ki jong kalong ka masuk jisu ula deb ban kit ya ka jing kit ki ba khiatam na ka banta jongi ka pop ka jing snow pop bat ka jing yap habangi ya rengkat beru ni syam bakal ti jong u kaya lam sya ka jing im bar jing lai lut om sya ka jing jot bar ka jing klot kom ta ka ne tin jong play ka kran sya yangi ka hikai sya yangi bangin pai sya jisu bangin mane sya jisu ma jisu bala pan ai ta kal ti ka bala lut kal ti ban chakri u musim ka jongi kum ba u play ulai jangi Habau yoi au kun benriu hane pertei ukla jelei pelat kapop kum taken sim la kwa yangi kun jong play ben saya penjot no hadu jok kum la pha ka nyau jisu sia pertei ban ai ka jinja thaj nam ta jongi sakri jong play bang nya yo ka jing e bom jul kut ban yo jinja ja thaj ka jingi sableng nang la len sla jong pertei namar ba ni em tan sitang pon pertei kom ta ai musim ko jongi ngin pa show play ngin pa show jisu kham ba nyo ka ta jinja thaj ha ka jongi junom play sableng ni pet ka pon ka balai ka jingkular pin sem ya ka jinja thaj na ka banta ka musim jong pi pin sem jinja thaj nam ta ka musim jong pi par ka jongi par ka jonga ka ne ka jing ja thaj ka long ka jing shisha ka ba menta bar ka jing kermen ha kalawe penjat thaj menta ngin pet kum no ba ngin penjat thaj menta ka jing suk hapleng ka jing kular hapleng ka jing kulmar lang ba ka jing it lang ba ka jing ngej ni mat ja ka jing pelaj na ka jing kuslai bat ka jing percang ke bawan rengkat bar ka jing kit marway ya ka jing kit dong ka jing im habang im na pertei ka jing kit jongi habang kit marway ngim la ban kit yak ta ka jing e jongi nam ta ka jing kit jongi habang kit ya ka kia ka shon na pertei rei ka tin jong play ka khot yangi ban pai show play ai ka jing kit jongi ki ba kia ngin ai show play u blend pen jam u blend ai ka jing ja thaj nam ta ka jing kit jongi ki ba kia bat ki ba thaj ki ba nam ta ka jing ka do jongi hasla jong khandeu ngi ku mi kristan ni tips kemba u blay ula pai u jisu sia pertei ban map no ya kita ki pop jona pertei ban wat kita ki balaja sakma na ka sem ku jong u blay kum taken ngi kum kristan ni tebe jing shabro batang u blay bala ban ai ta ka jing bom jukut di tang u jisu bala ban ai ka jing thaj nam ta ki sim ki jong i we kum taken ngin pa u jisu na ai ka jing thaj yang i chakri jong blay ka jing thaj na ka banta ka bom jukut ka ne ka banta ka kedau sha ka jing thaj ka ba khatu ka ba ngin samat hakmat u blay ka jing thaj ka ba laj na ka jing susi bar ka jing treshitom kum ki bangai habang ye masla ya kendau sipon ki jing ai jing jar bang ye kentu asla ya kendau kum ka jing pan jistom ba ban yangi kum ka jing kedu kam kedu jam kap kum ki nong rap nong riang ka ba ka rap riang kam sem se so shu kum ta ken ngin pai show play ngin mane show play ngin kar pa play u play ngin kar khu un the u tha u la pa jing kar khu nam ta ka jing jingi han slide na khandeu dei tang u jisu ken ngi kum kisan ngi tips kemba tang u jisu bala pan ai ta ka jing ja thaj ta jing kar khu ka jing map nam ta ka jongi chakri jong play na marbam hanek sni por jing ta bun ki briu kila shim sting nam ta ban chakri u play balai kami kajing kali na marba kimyo au jisu kimyo au play kimyo musim khoj kum ta ken hanrei kaktin jo play kalong ba u play ulong musim kum ta ken ngin buat jinja thaj jongi ngin pja thaj kam musim jongi ngin pja thaj u jisu ngin peng u jisu hakodono kam musim ka jongi ken ngi tibe jing shabro larangi long ki kistan ngi dei ban pule yaktin jong play kaban ai ka jinja thaj wan ai ka jing slow thu yangi sapang ka jing shabro lembah tin kejong oblay kebala ban kerku kebala ban nyarap yangi nomor oblay ulong mesim kum tangin mana ya oblay
hak mesim ko jongi khram buble na ka jia thaj ya ke mesim ko jongi namar ba kum kibriu ngimla pan Islam perthai tang ka tok ni por ya ban net yang perthai se ek jia thaj jongi junom kum ta kum Kristan ngi tip ken ka jia thaj jongi junom ka long ba buble chapleng kum ta ken in pen khre ka ban imsa sla kndeu ban wat jia thaj junom buble chapleng ken ngin kiar na ka pop nya perthai ngin kiar na kecing subah yang pertai, ngin kiar na kecing auria yang pertai, ngin piang yang kecing sabro, kacing jauh play, ngin pasu jisu, kang bu jisu naik dia thaj, nam tak musim ko jengi, iwe sab neng junom ken. Kikan ten o jisu, how Matthias, kalau bakat wait kalau berfaham lai pau, kim long tang, kibak pentengan, kilong kibak penkela, ya kacing im. Haka pertai kepada wa kambun nangi, o jisu wahai kecing thaj. Hato pin jubab ya kajin kho jong u menta kasngi hato pin kala ya kajin ke jong pi cha kalang ko jong u pat pin syam ya kajin thaj na ka banta ke min sim jong ni kum ta kan ni ka hubor kli baram ta ka hubor balang ko ne pom ta ka kho yang ni ban phai so jisu u bala ban ai ta ka jin thaj nan ta ka min sim jong ni iwe kum gi Kristan kum gi bangai jong blame to tipa u jisu udang don menta sapleng u pe jengi u bishar yengi u bishar ye baron sapleng u bishar ye baron khendau u bishar ye bayim u bishar ye bayap kum ta tak u jisu wala jinja thaj yengi kum ta ai ka jing kichungi ina ai so jisu u jisu na ai jinja thaj u jisu na ai kalang kor basting yengi u jisu ma phar hip hop jingi ladangi phai so jisu ladangi phai so blame kum ta na kubor jingga khot ta yangi pengin pas uble no ai jinga thaj nan ta muslim jingi kum kun Kristan hanes la june kandeu na ka ta brom uble amen tu ni tuai ko khna ba ngi so ai ka brom ko jingi chame ko ba ma ka jinglon kat jindon kat me ko khna ba nam ta na kubor bang ko ai ka jingi ko ba na do bastang hanu khim brom ta ko ai ba ko muslim jingi gen ko muslim ban wa ta jinga thaj na me ken ko ta jisu ba men ai jinga thaj nam ta jingi chakri ki jong me bang im sa sla jing ne bugin phai ba ai ka brom ko jingi ai ta chame ko ba ne butir pan hatan jisri amen